Ka jingdawa ban pynkynriah noh ïa ka Marten na Mawïong ka dei ka mat kaba la slem bha bad kaba dang bteng haduh mynta ïa kaba ka sorkar jylla lyngba ka tnat kam pynroi sor ruh ka la pdiang ïa kane namar ïa ka jingïohi ba la shu kynton shi kynton ïa kita ki jaboh jabaiñ. Kumba ka long ka Marten lane ka jaka theh ñiut bad bret ïa ka jaboh jabaiñ jong ka sor Shillong ka la dap bad ban shlei shaba palat liam bad ban shlei shi shlei sha madan madiah. Ha Marten ym dei tang ka ñiut ka nier ka jaboh jabaiñ hynrei ka pyut ka pyiar jong ka jaboh ka la shlei bad don ki por ka tuid sha surok bah JS Road barim bad sha ki nala baroh phar shaduh ki wah duid bad shaduh wah Umiam bad pynjaboh ïa ka um dam baroh kawei. Ka jingsma iwtung sma iwkhong sma paiñkhana ruh ka la khlieh jaktung lang, nalor kata ka mih sa ka tdem ïong bad jingsma kaba la tap lup ïa ki jaka baroh ka la pur shaduh sha ka shnong Mawïong baroh kawei bad haduh Mawlai Umthlong bad Umjajaw. Ïa ka jingdawa ban pynkynriah ïa ka Marten ka la mih na ka sur ki nong Mawlai, ki shnong kiba marjan kum ka Jaïaw bad kiwei kiwei kynthup kum ïa ka seng samla shnong Mawlai Pyllun, ka seng FKJGP kiba la ju leit ruh ban khang tala ïa ka Marten bad ruh kiwei ki seng kata na ka por sha ka por. La ju don kiba ong ba ka long kaba eh ban lah ban leh ei ei, hynrei ha kane ka kynti la lah ban ïohi ïa ka jingpyrshang ka sorkar jylla da kaba yn rah noh ïa ka Marten sha kiwei pat ki jaka bad ka jingai jingkular ban pynlong ki Marten kiba katkum kane ka juk stad mynta um ka ban ktah ïano ïano da kaba ïaid bad pynkhreh kum ïa ka Environmental Impact Assessment, EIA, bad ïa ka Environmental Management Plan, EMP. Haba ïadei bad kane ka bynta ngan ïathuh ïa phi na ka liang ka government ka la shim khia. Ki don katto katne ki jaka kiba ki la don ki briew kiba wan tyrwa jaka. Te na ka liang ka government ka la dep wan peit ki don ki jaka kiba ki la leit peit ruh. Ki don bad namar ki don kham ki jaka kiba ki la nang shortlist noh. Te ïa kine ki jaka nang hap ban leh kham bha khnang ba kan ym mih jingeh hadien habud. Te haba ïadei bad kane ka bynta ngan ïathuh ïa phi na ka liang ka seng samla Pyllun kane ka issue ka im bad na ka por sha ka por dang ha ki khyndiat taïew ngan ïathuh ïa phi ngi la dep remind ïa u CEO ban pynstet noh ïa kane ka kam ba ngin ïa shong biang khnang ban lah pynstet ïa kane ka kam ba ka thong jong ngi ka long ba dei ban pynkynriah beit noh ïa ka Marten nangta na poh Mawlai. Ka sorkar mynta ka la ïoh ïa ka jaka ha Lumsohlait ha ka shnong Nonghali. Hynrei hapdeng kane ruh ka mih pat ka jingpyrshah na ki katto katne ki nongshong shnong ka shnong Nonghali, Hima Khyrim kaba hap ha Mawryngkneng constituency ba kynthup ïa ki longkmie longkpa bad ki samla. Ka jingmih shakhmat jong kine ka dei mar ïa mih ka jingpynsngew symbud Myntri Rangbah ba dei khmih ka tnat Urban Affairs u Bah Sniawbhalang Dhar ba ka sorkar shen kan pynlong ïa ka jingsngap paidbah ne ka public hearing ban shim ïa ka rai ban shna ïa jaka bret ñiut ha katei ka jaka. Kine ki longkmie longkpa kumjuh ki samla ki la ong ba ki don la ka nongrim ban pyrshah wat la ki don tang kham khyndiat ngut ruh. Namar kim kwah ba ka Nonghali kan kylla long ka Marten kaba ar ïa kaba ki la ong ba ka jingtyrwa ka sorkar ka dei beit tang ka jaka bret ñiut um kaba da pynbiang pynbit katkum ka jingstad science ne technology. Ki la ong ba ka jingbuh ïa ka jaka bret ñiut kan ktah ïa ka koit ka khiah ki nongshong shnong ha ki lai dong, katei ka shnong kata ka Thad Nongtyrkhang khamtam ïa ka Pdeng Shnong bad Lumsohjoh nalor ki shnong ba marjan. Kaba nyngkong hi ka dei beit ka jingbym bha ka jong ka. Ma ka jingwan jong ka hi ka dei ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Kata kaba nyngkong. Bad kaba ar hi ka jingpyrshah ka jong ngi ka long ba ka la jan palat na poh shnong. Na jrong ka don ka jaka theh ñiut. Hapoh ka don ki jaka sait jaiñ, ki tyllong umdih kiba bun, ki pynthor kaba kiba ïa im bapli ban rep hangto ban ïoh bam ja. Te kan shu wan noh ma ka na jrong hynrei shapoh kaei kaban jia ïa kiba rep hangta. Te nalor jong kata pat ba ïa kane ka jaka hi ka long beit ba la shu khlem da pynsngap shuh ïa ngi. Halor jong ki nongrim kiba ma ngi ngi la ïeng hynrei kim pynsngap ïa kata ka jingdawa ka jong ngi, ka jingpyrshah ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi hi ka mut ngi sngew pynrem jur ïa ki. Ïa ka nongrim kaba ma ngi ngi don balei kim sngap ïa ngi. Hato pleng ma ngi ngim don seh kata ka hok na ka bynta ban pyrshah wat la dang ngi don tang khyndiat ruh. Hynrei ngi ïeng ïa ka nongrim kaba ïadei bad ka imlang sahlang jong ki khun ki kti ki jong ngi. Te nalor jong kata ruh ki don shibun ban shu wan shu theh. Ka dei ka landfill kaba ngi la tip thikna ha Nonghali. Kaba ki wan pynbieit ïa ngi ka dei beit jong kita ki technology kiba thymmai mynta. Hynrei ka jingthoh kaba ngi ngi ïohi ka dei beit ka landfill kaba shu wan shu theh shu phet. Kata te ka dei kaba sniew eh. Kaba pynsaphriang ïa kito ki jaka kiba don shapoh jong ka. Te sa kata ruh ka mut ki khun ki kti ki jong ngi kiba don mynta hangne hapoh Nonghali kim don wat tang ka nongrim ïing ban shong. Ka jaka rep ba kin rep ruh kim don. Ban ai ïa kita sngew bynnud eh. Hynrei ban die te sngewtynnat. La yn peit ne yn khaprip ïa kito ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don hangne. Kata ka dei ka jingpyrshah ka jong ngi. Ïoh ban die hynrei ban ai ïa ki khun ki kti ym ïoh. Te ngi hap ban pyrshah. Te nalor jong kata ruh ba ïa une u lum Sohlait kaba ngi khot naduh mynshuwa. Ïa une u lum Sohlait ngi da la kheiñ kyntang naduh mynshuwa. Wat tang ban pom ban kit dieng shi kali ruh um ïoh. Ban kit da ka kali hynrei hap ban shu leit kit da u briew. Da u briew te ka shnong ka ai naduh mynshuwa. Ban kit da ka kali te kim shah. Namar um ju shah ban pynjulor ïa utei u lum uba la kheiñ kyntang naduh mynshuwa. Hynrei mynta pat halor jong kata ka jingthmu jong ka ban wan ai ïa ka marten la pynsyllien lut mynta ka jingisynei ban peit ïa uta u lum. Ban ai ïa ka sha ka MUDA te lah ban ai. Hynrei balei ïa ngi ki nongshong shnong wat tang ban kit shi kali dieng ruh um ai. Hadien ba kumta ka dorbar shnong ka la pynlong ïa ka jingïalang ban die kata ka marten sha ka sorkar. Te na ka liang jong ngi pat ngi mon ïa kata ka marten. Te na ka liang kiba mon ruh ki don. Te ngi mon lang re. Te ngi ai noh da ka jingthoh kane u sordar. Te ka jingïalang ruh haduh ba un da ai ïa kane ka marten sha ka sorkar. Ym dei ba don lang bad ngi ki longkmie. U shu ïa dorbar tang u rangbah. Te ngi ai da ka shithi ba un lum da kata ka jingïalang kaba kham bha ba un pynsngewthuh halor jong ngi. Ngi lei khamtam kiba bieit kiba them kiba ym don ka thoh pule, ngim shemphang ngim sngewthuh. Ngi pan ka jingpynshai na u. Te u khlem patiaw u khlem pasngap ei ei. Da kaba mynsiem ngi hap ban pyntip sha ka sorkar kaba don bor kaba halor ba peit ïa kane ka bynta. Ngi la ai ruh da ka shithi sha kaba ngi pyrshah jur ïa kane ka marten ba kan wan na shnong jong ngi. Te halor jong kata ruh ka sorkar pat kam pynsngap ei ei. Ïa i ban ka khubor man ha kine ki bnai. Mynta ba mih ka khubor ba ka marten kan wan beit shane. Te na ka liang jong ngi, ngi pyrshah jur beit ïa kane. Ba da lei lei ruh ngim mon, ngim nym ai. Kumno da kita ka sorkar kaba dei ka trai jaka trai muluk ka nud ban, ka mut ban tur pyrshah ïa ngi, ban thombor ïa ngi ki trai jaka ki trai muluk. Ka don ka tyllong um hapdeng jong une u lum, ka don kawei ka pung ri dohkha. Te long namar phi i to ha ka jingong jong ka sorkar ba kan wanrah da kata ka new system, te scientific system kata. Tang ba kaei ka daw pat da ba ngi ngi hap ban pyrshah ka long namar ba ngi ngi la duh ka jingshaniah ïa ka sorkar. Lada ka sorkar kan shu wan theh hi kam pyndonkam ïa kita ki jingstad. Ngi kum paidbah ngin leh aïu ynda ngi la ai. Bad da kan shu wan shu theh beit kumba theh atai te ka mut kan ktah ïa ka koit ka khiah, kan ktah ïa ka mariang ka lyer, sa ki umbam umdih, sa ki dohkha dohpnat kiba don ka Umkhen. Namar ba ka long kumne. Hooid, na ka Umkhen lada ki pynjngai ma kane 100 mitar ruh, namar kane ka jaka ka long kaba sharing. Nga tharai kan shem jingeh ïa ka sorkar ba kan wat fencing ruh namar ba ka jaka ka long kaba sharing haduh katta katta. Te ki jaboh jaban kin ïaid leit sha Umkhen. Te ïa kane ka Umkhen pat de ki nongshong shnong, ym dei tang ki nongshong shnong jong ka Khanduli, haduh ka Mynriang, Bamkamar, ki Thadrang, ki Umluh, ki pyndonkam lang da kane ka wah Umkhen. Te kan ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah kan don sha kane ka thai. Te na ka liang jong ngi hi hooid kum u samla ba ïohi jngai, lada 200 akar ngin ai ïa kata ka jaka sha ka MUDA, ki longdien mandien pat shaei te. Haba ngi i mynta wat tang ïa kine kiba dang mih ïing thymmai, ym ïoh jaka ban ai. Te to hooid ka la don mo, ka la don kata ka jingsam ïa 5 akar sha kawei pa kawei ka longïing. Shu mutdur ngi ki nongkyndong, ki kmie ki kpa, long ka jingbun ki khun ki kti, 5, 10 ngut, kita ki 5 akar tang ban shong ïing. Hynrei ngi kiba im da ka rep ka riang tang ngin rep. Te ka dei kata. Te hooid kumba la ong ki longkmie, ka la don ka jingujor sha ki office bapher bapher, haduh sha u Syiem, sha ka MUDA, DC, sha District Council. Te kaba pynlyngngoh pat ïa ngi ka long kaba ngi i ïa ka khubor ha ka 30 tarik mynta u bnai kaba mih, Mawphor, ka long ba na ka liang u Minister in charge jong ka Urban Affair u pynmih ito khubor ba u ong ban pynkynriah noh ïa ka Marten sha Nonghali, lada kan sa don ka jingpynsngap paidbah lane ka public hearing lada kim don kiba pyrshah. Te ka jingkylli kaba mih hangne pat ka long ïa u Minister in charge. Hato ba u Minister in charge bad kine ki office bapher bapher kiba dei jong ka MUDA, hato kam don kim pyntip sha u ba na ka liang ki nongshong shnong ka Nonghali ki la pyrshah? Ka jubab ruh ngim ïoh, ngi buh ki jingthoh sha MUDA ruh kim ai ka jubab. Te kaei kane? Ki mut ba tang ba ngi ngi dei ki nongkyndong mut kin leh katba ki mon. Ngi na ka liang jong ngi, lada ka sorkar hi ka ïaid beit shakhmat, ngi ngim mynsiem ban ïaid shaduh shakut. Na kaba pynpaw ba ki la phah jingthoh sha ka tnat Urban Affairs bad kiwei pat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah, ki la ong ba kim ïoh ïa ka jubab bad kane ka pynsah lyngngoh ïa ki bad ki dawa ba ka dorbar shnong ha ka jingïalam u Bah Hunboklang Mynsong kum u Sordar ba ka dei ban khot sa shisien ïa ka dorbar ban ïakren ïashai halor katei ka jingai jaka ban bret ñiut. Ha shnong hi ka jingpynïaid shnong pynïaid thaw ka long beit ha ngi ki Khasi ka dei ka rai lang. Hynrei ngam kren ïa kata ka Marten, nga kren beit kano kano kaba ngi leh ka long beit tang ka rai, ka rai kaba mon lang. Hynrei lada khlem mon lang, ym ju don te ban pynïaid ïa kano kano ka shnong. Te balei pat mynta ha une u Sordar ym kheiñ shuh, u sngap shuh ïa kata. U ong mynta ba la ïa beit, khlem ïa beit. Mynta kine ki kot ki sla kiba la sngew ba la ïakren ha khmat, kine ki la ïaid kylleng. Kumno lah ban ong ba la ïa beit? Nga kyrpad ïa u ka sorkar, khamtam ïa uta u Sniawbhalang ba dei peit ïa kata, ba dei khmih ïa kata ka MUDA. U dei ban sngap kein kum u Khasi. U dei ban tip kein ïa ka dorbar Khasi. Ka dorbar Khasi ka ong kumno, dei tang ka jingïarai lang kein. 100 na 100 ïa kata kein dei ban dei. Hynrei lada dang don, balei um wan sha shnong? Wan noh sha shnong kein, lada ong u Sordar ba la ïa beit, wan sha shnong. Pan ïa ka rai na shnong, wan beit, la ïoh ka rai dorbar la biang. Hynrei khlem ïoh ka rai ïa kata, kumno thied da ka bor. Te nga sngew ïa kane nga pynrem jur kum u ruh namar ba kat ka rta jong nga ba la tynne, ngim ju don ban ïakynduh ïa kum kine ki nongïalam shnong. Te nga pynrem ïa ki ruh, lada ki dang dei ki briew kiba sngewthuh, wan seh sha ka dorbar. Pynlong biang seh. Pynlong biang da ka dorbar. Lada i ba ka baroh ki ïa kwah te pynïaid. Hynrei lada phim lah ban pynlong ïa ka dorbar,